Ngalo juang am pi viewers lada pi subscribe ya gane ka khasitek channel ki jait ki video pin yo ban pe. Bad hagane ka video ngan pen iya pi bangan jar ngai sipor. Lada pi pe ya gane ka video pin saong wow uni khasitek udan jadu iman. Handai ya kata don jadu ngan sapen iya pi haga next video jonga kumno ngajar ngai hagano kurukom. To ya kijing sisya ka video ka bangan upload na ka benta jong pi ka dei bangan hikaya pi ban sna jing sna. Kena kadau bangang bun kam ngam yo por ban prepare ya gitar na ban taban sina jing sina ngam ban se ban upload dagane ka video tang ba pin yo ban pej bernia mo te ban penipat ya phi hagno korkom bangajar ngai kumno ngale ya katangan pej na majority lada ki bun ki majority haga like ke subscribe haga comment te hang tangan pen i ba lada ngai i ba kidungna ki majority hang ta kamut ba phim kwa bangan pen i hagno korkom bangajar ngai te ngan nom pen i tementa ngan jar ngai sipor mo jar ngai sipor pe ba